Te perlok menipat mentasi siang lai kendu ben pia ni ka videos betamai pan ka jonga pan ha ni ka sing ba menta ka ni ka video jonga ba menta wan pa nga don ne po sorba nong po ni jan riboi college la ni ni po wen ha ba ban nang ne pre de nga mut ban ya chi po surok ban si te po marngar sa omdan lani sa mausantai bi si om padang tu ka marngar le kan ban lingba kanika jingal inti jonga kanika videos menta fin ju iru daladi kan ya kata ka jinglong jingman joka nika snong hai kanika than la di ba pimdi niki than ri bhoi phiri diki bi per ki thai bar si jingai ban ha ka chu poro pin ju i pin sakhi daladi kan ya ka jinglong jong ka surong ha kanika snong ha ka ba itu ikong bendas iembru ila yaki shong sha tangan hang te po additional sketurian ti hani mata kadika yo mulong kabadiru ka yo besi pelong yo sin stio po sorba nongpo ti nang ne par khindat nga shu ya no da khidat ban pri bhai fi ka signboard ko badan hang ne namar mata nga ya da ka bai di film de yo i bha kan phiru ba pe ne video film di bhai ka signboard ei nwar kolong ya wot mom to tiang suyang asupni banjat pe yang ni signboard ni kala atho ba kamar karle kadun sakanika yang kamon kan ban kadun sa 100 km stam ei ti nakanika ju ko surok pada dei kirang dan ru sa kiwi par kisnong bedang pun bhai snong khasi kan nata komke omdan nang ta hempala nang ta mosantai nang ta bandi sapo riboi district jail ru habya nakanika surok higbulan sinne ka yang kamon ka chonga kan te perlong nang ne pat mata ngalayat ne po ka surong yo mulong kabadan ne po nong po sor nong po dai ban kanika yo mulong ne kadika yo ka ba ji shi plong yo si sin ste yo ban kadika yo ka ba kham he bha po ki than ri bhoi ru kan kham tam ka ni ka yo nong po ber ka yo umsning ka kham he ba kan tang pa lar fi pe ka ni surong ne he ka jing sni ko long ka bal apalan bes ki kali bayanya de kim shan palar ngaruh hakne ka simenta kadai bang lidon kamar tar se po mau senta stay ting hab yaling bagani ka surukan mar bakam don t-shirt na shawai rukan ka doni nesti sha rumru tamba kadika suruk ndo pana ti mentana ne haban shuya ya ne po kanika surong aniken surong yomolong het ka jing sni ko pal apalan menta kasngi ba ngayat mga ne ka deiru kasngi ba kasyat ba kasngi kan te kamda sentul ne kamda lili palat kan hari ka shu jing pom ka along ka palat ka jing pom pada hang ne kamtam nga banya da ka bai da ngayat ni stien ki kali he le dai ki kenta jeep slan ki kenta trong ni nga da pom bhai le de te batang so apai ka por slap pada radi ka por slap ka jing betut jing khti ka jing tu ne long ka ba ya sur ya kersum keti ki senyang kan pese daladi ne fini iba ka jing sni usuru kalong bala plan dei ban kiti ki beta basa khamale da lech kum sha ki than dan ki hempala le ka jing sni usuru le kham pala laisha sausha ya ka jing long kanika suru mentang ni kan ban dei halor kanika jo kanong rebru ba itu ilong kmi ibasa asni ki than dan I kong bendas iem insa mi hi daladi ban let ban shong sha thangana te po additional secretariat ha shalong kan ban dawana ki bor bari khmi ban le no ban marmon ban bhano ya kanika surong kabadan shakin ki than namar ba ka jing sneu ni ka along ka ba shaba palan ban yak ba mata banganya nga haneru dei bayan nga ne ngai iba dan man lagi thliu he kum tu kan kila shu pendap du khndo ban sa shu rula ban ajrong tu kan te menta por ba karang kap ne kumne ka shu byang hi kan long la lai ban yu ning ni thliu nomor bala pendap du khndo hari por khati te la tikna bakan ngam ban kan sentut kan betut bakan ka lentia dru
ti halur kan ka jing dawa jing ti kong bendas ibru ngasu kalong pa shunya wan marbang wan mga baya ting ting shaniru ngasu thu ya ka jing shitom man ya ka jing ya kan lara ka sro kas nyuk ni ti kan nu tam ne kini ki brig basa shni bhaban penan kam yaki kali kamai ki ba man ka si ha kalit kawan ka chuki banit tri kita lit puli yi kum tu ti ka bai kali ru ka ki dor berkaram hala ka sro kas nyuk ni kan te nganget ba mapiru dala dia mentaling ba kanika video zunga fela yu ibha ya kanika jinglong jingman kanika surong shakin kithan ban dan ki benta kom kani ba poi mentang ni de ka khambhak surok kam da sneu plan ki dan par benta ba ka jing thiu ko surong ka da poi ru hado kom ba nyuan shi pran shi ka jing jeleu ka surok sapo kan bada de bakla khom ju ki de ar ka pang baka khapo jong la jong ru kham tam la da shong le di kinja auto kum to kan ki bam biang bhakin ki suspension ka pang bha hang ni perlo fly iba kan ka trong te khamat jonga ba ya te kumta ban ye biting banya site kampalo sta te ngan penyang shwa ne khnjat number ba kanang pum pha hanti kumpalong u lo sora kan ka pum ru takadaw kan te metanang ne par aden ba la anta umtu sansh phomine ei ba kanya sha to trok kham shkman khanang ba let plat na ka pum kan te metang la kan man beteng banya ba kan ka ti junga pan isi po musentai nomor ba kalau kami ila dam tala da fi shuya dia jubora dia jong ki trok he kam tu dei ka jar plat pum tin ka jar plat ka pum tuang ka omde tamba jaing bija khrial jong ru la ne ba bethu ba pum lon ya ka mel jong ru ri ka wi pat ka dika jingma na ka ne ka pum ka barung ha ki shintur la ne ki thlu khmun ka jongi ki nong nya ka nomor ba mata dei ngi nya ar kam ne te de ngi deng makana ka helmet makana ru an ri ki yo hi kini ki pui ben besu na ki thli khmat i takadaw kan saya kham he itmut khyat kan ti mentang ne bring la pui kham sis kepala ban la jan pui artat hiang ne apo lailat ane hane kalat ban siapo umdan ban kalat ban siapo marngar le ti dala pui kham sni preru kasrong ne klas tang sniu pha la perkhargin kala de kompo ti kom benda sim iba yaki shosha than mantan te apo surong ha additional secretariat kan ha kabai long ba wat ki kali ket nong panglane ki kali de la da karpar banit bu nong pang shate shapo civil hospital shanong poru sham janjar ba ken tre la ne bikin ko ngo kan la ne wat ki ambulance ru ki kham kyar ban wan shanika jakan marba kasroka sneu plan kumtala da di makana bakit ki nong pang ru dei kum tu kumantai ki khamtam molar shu perkhar kum ki long kum ki ba armed igam turu kuman kala sham stom hi ban ya kum ki surok ten marba la ya skiru umlong re la ya staru kuman kapoi shaba men saw kan ki nong pangru ki poi shaba men saw long ta ka kaliru kam shan phakan aba ka surok kalong ni kum ne khamtam lar perkhar sakoi bakalong artan akathan bhoi kumni kan ka perkhar jonga kawai te kalong pa ladam tangin dishon kali ru dai larangi khangi kha jhangi ru layap om nomor baka shit bahas ni petang ni surok ni khas jing sni ba pala te sini ni sakoi ga trok ne banjeng byang ni ru umso long shu ban se haban ya khon ban shim la ka shim pas no khanjat nomor ba kapor kum da shap la kanya ya ru ya behya ba ki trok snipan jan sha sala dei sanjam te to mentade la dam ta fin shong po ki taxi kum turu la ni ki kali la jong kum turu dei dara khangi ru kum ka pum o kala lat kin pum te tamba ka jing shit pre te ka ba plan fenomla ban sha pre shu dan bong no ba ki kali he ki juk mata ki la don ac kan Henry mentala dari kumki rupet ba pada kia shong ki utu e rupada kaman hapum pum ru ingat hi kumjo nang ta sakwai pada ka jaka shong pada ru ka kenti pelat ha ka utu te mat ka pang ba ka khapo la ne ka jing shong ru kan nor ba kalong sengit ba long ba shong kulai te
tanpa ko kaliang pada de perlong adangi passion ka jala mi kalia ka jongi kan ngin samba adangi len shaki nuki district jong kan ka jala ka jongi lade shaki than rilum jential ne shaki than waslane shaki than riboinia watang apo preng sor shilong ru kabri ka nongba jong ka jala mi kalia ru ngin samba kisrok hide kilong ki basne hado kata kata ban bonsin hi ki lashu repairu kombashu airong kan umdishu munong ban maramot ban pha na du na tan rairu ban lashu yashna ya kasurok ru tangkon kum banshu yo ban shim kam na ne ban shu shim kon trang jan man na kapor kan khrang ban numdu kam ti perlong mentapat hne ngala apo yar tar hne apo lailan kabalong ka pedeng dane ka center hne apo ka shnong marngar kan hangni kalong kayo kalong stan kali iru kumtu ibat kalong jaka pedeng ba ban hangni ngaru matangan pinjeng no ban ngan dan kamno hakani ka jaka mata tin ladangi sepo ka than marngar leng iha benya bitika suruk baya bisa kaman ladangi le sigi than umdan hempala kaman iha benya sini kaliang kadiang ban sekni kaliang kaman pede kadiki jaka ki ba sepo saunon hi biki ong nang ta sepo snong lom ka ban kumjuru saki snong nartab etc kumtukan ki abun hi snong bat ka district jail ru ka di bet chati sa kaman bet daya ti daya sini kaliang kadiang pada kasrok sini ni te kamun ka khamsniu arsha shu ban ani ka sniu tasam hai kan ban iti kong bendas imru ide nasni ka thani komta kadun hong hi iru bainya khun bainya ki persha halor kane ka jingpen sistem ka sarkar ban snano lane ban marmot pen pha ya kane ka surok kan marpa ka surok hi hangno nuru kadi ka budlum jong kayo kokon jong ka snong ka thau ban ha keleng ki te perlu khamda bunya shu dengan pen kunoi arta ini ka videos ke jonga ban ngin sei champan bat phi hakoi pan ka videos betul mai jonga ban hakoi pan ka por te tang de gini kintian khobri shibun ya phi